akum ki khubor bala yo'lum na ki he Pulit jong West Khasi Hills District laong ba hakamiet artarik menta ubnai hakapor kumba shipau baji ay menbiet way Samla Khasi bananong ston bala tip kerteng u ai bor lang mauli ula sha patan sha Langpih bat sha penshitam be an haki Pulit ka Assam klam daw klam nong rim. Ki Pulit kiat hu bahakanik miet kakali u ai bor lang kala sha Kawang mau ha way u Nepali hakashang Mukoi bari kabahap hopo ka Langpih BOP Katba u Samla ai bor lang udang lum yo Synsar ba wan khet nagaja ka rap jong u. Kiathu ba uniu Nepali hadien ba ulalin thamau yo kakali ula phet krat no naganiga jaka. Halor kane u in charge ka lumpi Langpih BOP u saikya u ba wan poi hakate jaka hadien ka jingbu a jawshe ula patan yau ai bor lang sha Assam BOP bat short dusman ya uda Lathi klam ganu daw hadu ba une Samla ula minsaw. Henry hadien ka jingyo jingtip jang ki Pulit Meghalaya ki badan ka Langpih BOP mar kilalet ban penbor ban pelat bat de hadu kapor shitang sinya bagi Pulit ka Assam BOP kisa pelat ya Samla ai bor lang. Kipat Khasi basa hakathan kilaong ba uniu in charge ka Assam BOP ujipen i bor bha nakapor shakapor kababu penmi ya kajing man kapor ya kiriopat ba kibasang basa hakate kathan.